Parlo hak ni video lo one rats pi. Yang film ngaba kerteng 20 year later. Kadi ke film zombie ba yo pang ye bit kibrio nagadaw ko jing posten ka jing pang virus. Aku wi ka jaka ka wi ka brio kadang bore ye ki khun ko jang ka po ying kala pha kita khena ba kin chok khop ha po ying ba kim de ban mi sabar. Hata por lawan kita ki zombie kila rong ha po kata ka ying hang ta kila dai pen yap ya baro kita khena Jimmy hang tau le ting tip show kum no bon le kata ka kami ka jong kala phai u ba on pet karat no na kata ka ying na ka jing ting u Jimmy le pet na kata ka ying la le ban ye tho ya ku pa jong ba la cha pen yap ka kami ka jong bat ki para ka jong la kho dia ta ku pa jong o ba kin ye pet karat no na kata ka jaka ku pa jong hang tau la ayu ya tau ding phana bat ba on kan mau ya bre la phai u Jimmy ba on pet on ya da ya la de hang tau por lawan kita ki zombie kila dai pen yap ya ku pa jong Jimmy hang tau por ula ting bat ula rei anda kita ki zombie kila lej ban ya wadi u Jimmy hang tau por ula mi bat ula pet no na kata ki jing mane adena arpa pras nempat we bru bakerteng o Jimmy ude bru bachong pasa hakwe ke chnong ka badan hakwe ka deudan no ukun jong o ba kerteng o spai juyo hikai ba kumno ba unang ban sit khnam ba hikai da ukpa jong o tebit ba ban sit khnam ju le turban sit pen yap ye ki zombie na do ba labon kita ki zombie kata kari ke jong ki ka kmi jong spai ka ba kerteng ka ila ka yo jing pang om tip na ka daw ayo akapor baki kata ka jing pang ka jong ka bon sen ju misnam ka khamut ka jong ka bat ka ju kren glumar Hakwe ka snu Jimmy ula kho dia khun jong o bakin ye le turban le siat penyap kita ki zombie ki badon cha mainland hata sni o spai ula ye tho ya kami ka jong ba unsa ye le rangkat baro ko pa jong o pa unam le skol kai la ha ba ki osnyo ya kata ka jing le o spai rangkat baro ko pa jong o cha mainland hata ka la khang bat ka la tim ya tunga jong ka ting yo kin cha penyap spai ha ka ta por ula penjai jai ya ka kami ka jong ula thok e ka ba onum le rangkat baro ko pa jong anda le yo thia kata ka kami ka jong spai ula pun kre baru le tho ya usam ba unsa ya le rangkat baru ko pa jong sam hang ta la ya ro baru la ajing karchan yo hakata sni bakil le tibon ki brio ki ba karchan bat ai bor ai man sem biki man long ka ba job kata ka jing le tur ka jong ki anda kila ya kan do bat ka Jenny rangkat bat ki katokat nengot ki brio ki ba pit perman ya ka jing rong jong ki brio chakata ka deulen nong kham tam ki zombie hanta ka Jenny kala ong yo spike ma un somar ya la de bat long uba chlor atas ngi spike bat ku pa jong kila lecha mainland lamba kata kalanti kebacana na do ka porus em anda kila poy ka wi ki jingkeng hanta ka lios niu ya kita ki zombie ha ka ta por kila lech kata ka chaka hanta ka liyo I ya we zombie bapar hamadan ta zombie la wat bat ula bam ike we Jimmy ula ong yo spike ba de banteng ula phai uba un siat pen yam no ya ta zombie anda ta zombie uli yo I ki ula tur sa jan jong ki anda ula po he jan spaya ta por ta ka jing ting ula siat ya ta zombie lawan sa armut ki zombie Jimmy ha ta por ula siat pen yap ya kita zombie ko we pat ka zombie kan thai kliyo I ki kla ting bat kla pet anda kla poy ha ko we ka ying mane hanta kliyo I ya we o zombie uba cha te bat cha tap ka khmat ka jong uspai ula kle ya ko pa jong ba le taw zombie u cha te ko pa jong ri tho la ban de dan ki brio ki ba pan chi tom yo la pha yo spai ban pan yap no ya taw zombie ula ki lok sar anda ula lai na kata ka jing cha te ka jong supaya ka taw por ula siat pan yap ya taw zombie haden kata onda ki la poy ha ka we ka jaka hanta ki li yo I ya ka we ka ser ka ba cha pan yap bat cha bam do ka khli ka jong ka la bo ha lor jong we ting anda Jimmy ri yo I ya kata khli jong kata ka ser hanta ula kan mau ya o alpha udi rat ba jong ki zombie anda ki la poy ko we pat ka jaka lawan chibun ngut ki zombie badan rangkat bat o alpha
hak ta por ula pha ya khun jong oba kinia phet karat no na ta ka chaka kita ki zombie kila ya body ni ki Jamie ula se yo khnam na siat penyap ya kita ki zombie Spike pat umyo pan siat tang we ro namar ke jing ting ko jong andai kla poi hak ta ka ying mane kita ki zombie po ka ta ka ying ro kila body ni ki andai kla ban re cha jorong jong ka ta ka ying mane kita ki zombie ki bidang em kila e no ki hakajan me kli yo iya o alpha hakawi ke ka ba udang up iki andau spai yo i hakawi ke ka ba mi tadem ha ta por la khon badula pani ya khpa jong badula kli o dnm kata ka ba mi tadem badan kawi pat ka chno khpa jong lo ti be kata namar ba jo poi hakata ka chaka hadin ka tukan ne por la ki jumai kata ka ying kala jan khlem baro arngun hakata por kila ya phet krat no na kata ka ying hakata ka met kila le phai no chano anda to zombie alpha lu yo iki ula body ni ki uta o zombie ula janban yo iki Jamie hakata por ula khot parta ya kita ki briu naga chanong ko jo kita ki briu haba ki yo asniwe kata hakata por baram kila kyo chajarong jong kata ka jaka siet ke jong ki kita ki briu kila chim ya ki khnam ke jong ki kila siet ya o alpha kata por ula klat niap ler ki mod ba ula yap kila e no yo hakata ka me kila lekmen balawan phai uspai bat ukpa jong hadin malakut kata ka jeng lekmen ke jong ki uspai yu yoi ya ukpa jong bat ka wei kan the ki yar ki hata ula lek ban pe ki andau li yoi ya ke jing ya do i ke jong ki hata po uspai ula phen no shing ayeng ula ya kan do bat usam ula kli u kum no yoi ya ke jaka cha mainland uli tho ya sam ki de ki jaka ki ba itanan bat uli tho ro ya ke jing yo ka jong ki ban penyap ya ki zombie ukpa jong u long hero ba ru yo ban penyap chibon ki zombie mo pat yo tang marwai uli tho ro ya ke jing yo i ka jong ya ka ding ka ba mi ha ka wi ka jaka sam ha ba yo sneu ka ta ula sneu tho de o Dr. Kelson oba pen me ka ta ka ding o klem poi prakhat ba udang em ha tau ri tho yu chapang tau Dr. Kelson haka lai pel snem chwa u yo i ya Dr. Kelson u ju thang ya ki briu ki ba cha pen yap haka sni ba bod anda lawan u pa jong o lakli u chapang tau Dr. Kelson u la ong yu bali phim ju ya tho nga chapang tau Dr. Kelson bat bali phim ju ya lam ya kami ka jong i ban pha sumar ha tau doctor pa jong lo ong Kelson am de doctor u de briu busneu haka por men chwa haka por ba ulik chamin lan yo yo Kelson ba ura yakimet yap jong ki briu ki ba chapan yap la boran ti bat la thang ya baro kita ki met yap ndaw la po che chnong uli asnyo baro ki briu ki ba le chamin lan kim po ying sho ba kila chapan yap uspayam la ban nge taw Dr. Kelson u de urius nyo ha taw lo ong ko pa jong da da yap ka kami ki jong a phim don jing ting em ba pi kwa ban ye chong bat ka dewi pa jong ha ta por ula sneu pitar ula thap yo spai hang ta ula yam bat ula phet chaka kamera bathia ka kmi ka jong andalawan ukpa jong uspai ula sneu pitar ula net ya ukpa jong shabar bat ula sei ka tari ula maham dung ya ukpa jong ha ta por ula knei ka ta tari spai hang ta ula karpa ya ukpa jong ba on le no cha jangai na ki andala le ukpa jong ula le ban thang he ko wi ki jing barula leban pha ya kita ki nong upgrade bakin leban pen lip ya kata kading andala le kita ki breu ha ta por ula khot ya ka kmi ka jong bakin ya phet no na kata ka chno bo un ya lam ya ka ban leban ni kan do paro taw Dr. Kelson bakan yo ya ka jing sumar kata ka jing pang ko jong ka anda ki le po ha ko wi ki ying mane kila sa me ha kata ki ying mane ha ta ka me o spai lo ngi kmi ka jong ba kan thia no maka an sapi no mo bakin ya pik kin liang kan bau dak ap ya kmi ka jong ba ka thia mo ro la cho san thia ha ta por la wan ka we ka zombie ka ta ka zombie lemut ban ba mi o la kan dit ka kmi ka jong kala pan yam no ya ka ta ka zombie ha sing bobot
la wan ki kan hon chipai kita kan hon chipai kila siat penyap ya kita ki zombie hata ka jing ya le ka jong ki kita ki spy ro kila cha penyap ha kita ki zombie lai ngot kita ki spy ki ba pet re ha ka we ka yin la wan o zombie alpha yo i ba udang em hang tau la penyap ya we chipai la khalong ya bu lom jong tau chipai madula ya ban penyap ya we pat uta o chipai setang we chipai ula ya ban pet krat na po ka ta ka yin andau spike bat ka kmi ka jong ki poi ha ka we ka jaka badan chibon ki sentio hanta ka kmi ka jong kala ye thoi u ba tonga jong ka ba u ya lam ka chakata ka jaka ha ta por la wan we zombie u spike ula yo i ha ta lo se yaw khnam lo siet pen yap ya ta zombie andal wan chibon pat ki zombie u spike ka ta por ula khot ya kmi ka jong ba kin ye phet no na ka ta ka jaka anda ki la poi ha ka we ka yin kila rong ban re hapo kata ka yung hang ta por lawan chibon kita ki zombie paro hang ta kila yo pang char ho namar ba likakas hapo kata ka yung lawan we chupai to chupai ula siet ya kita ki zombie ta ki yung kala kemding kala bam do ya baro kita ki zombie uspai bat ka kmi ka jong pat kila like im anda uspai ulio I yo to chupai hang tau la ai ko ble yo to chipai ba ulwan ban ya rap yaki ban uli tho yu ya ka kerteng ko chong to chipai ro li tho yu ya kerteng ko chong ude u irik supaya hang tau la kerpa dia to chipai ban ya rap yu ba unyo ban nyelam ya ka kemi ko chong chau tau doktor kelson to chipai hang tau la ya rap yu ula ba ya ta ka kemi ko chong anda kila chan poi ha ta ka chaka ba mi tedem uspai uli tho ya tau chipai ha ta ka badan utau doktor ha ka por ba ki chong thain to chupai ula wat network ba unyo ban phone han re om dot network ha ta ka phone ka jong anda kila le na ka ta ka chaka kilios nyo ba yam ka we ka zombie to chipai ha ba uyos nyo ka ta ula khodio spai ba kin ya lik phai no shedin han re uspai tre na mar ba ka kmi ka jong ongkala ya chkhman anda kala poi ha ka we ka tren kala rong ha po ka ta ka tren han ta ka le yo I ya ka ta ka zombie ka ba so khun ki yo I ka ta ka zombie ka dei ka badang sneo tho han ta kala le ban ya rap ya ka ta ka zombie ban pen kha ya tai khun jong ka aden ba ka ta ka zombie kala de ban kha ya tai khun jong ka ta ka zombie kala yo thia ki la kala pha ya ospai ban chimi ka tari ka jong o ban ot ya ta so pet aden ba ula de ban on kala sai ye tai khun tang chi phang ka tak zombie kala kan din na ka jing yo thia ka jong ka kala mot ban dai ki to chi pai ula siat pen yap ye ka tak zombie parula phai ki ila ban bo ye tai khlung hamadan ba un siat pen yap I wong I tai khlung ro I di zombie tang chi phang la wan wal pha ta wal pha ula kon robat ula pen yap ya o tau chi pai uspai ula siat o doknam padula khang hi ke jing khang la ye pet kran no na po ka ta ka train andala jan yo u alpha ban pan yab ya o spike ha ta por lawan o doktor kelson ula sia de alpha da u khnam ba don da wai morphin alpha ha ta por ula do bor ta doktor ula chimi ka ta ka khli jong tau chipai na ka khti jong o alpha ha ta spike ula ye tho ya ta doktor kelson chapang ka ta ka jing pang jong ka kmi ka jong kumta tau doktor ula ya lami ki ka we ka chaka anda kila poi harot jang ka we ka wa uspai udi yo I ya ka we ka chaka ba itanat bat compare lokali tau doktor ka jaka ayu ka ta kelson ula ye thoyu ka ta ka de ka jaka thang briu ka jong barula ong yu udi ban kan mau ya ka we kan tin jong ka latin memento mori kamot ban kan mau ya ka jingyap anda kila poi ka ta ka chaka uspai bat ka kmi ke jong kila yo I ya kita ki chandrong khle ka ba kelson ula boranti chichaka ban pansa nam ya kita ki briu ki bayap kelson ula klio spai ya kerteng jong tau spai ba cha pan yap badan kata ka khle ka khti ke jong uspai uli tho ude erek kelson ha ka ta por ula lei bat ula thang ya kata ka khle adin ba ula de ban thang ula pum khoi ya kata ka chandrong khle
baru lepas yo spike banbo ya kata ka cenderung clay ha taka jaka ka ba ubo Aden kata o kalson ulo kaliyo spike chapang itai khlong uspai ule yitho yo itai kun ba ki yo ban chim na kami ka jong e ka de ka ba yo ya kata ka jing pang virus ka ba itai kun pat iklem yo ya kata ka jing pang kalson long o kata ka de ka bor jong ka pelakon Hadin ba tau doktor ula de ban chek ya kata ka jing pang ka kami ka jong tau doktor ula ya tho iki ka ilagla yo ya ka jing pang kansar uspai ula kaliu ka de ne em ka ba don jing ma ya ka kami ka jong tau doktor long hoi ka dam slam show kata ka kami ka jong kansa yap no pai ha ka tau por ula ting ula karpa ya tau doktor ban ya rap ya ka kami ka jong ban ai da wai ka bakan koi tau doktor long em la show ban ya rap ya ka ba don da wai le yam ba ula sneu si doktor ha kata ka por ula chimia o da wai mor phin jong ula si dio spai bat ban tolot yu panja kata ka jing yam ko jong hading ka tau lo khod ya ka ila sharon ka ila hang ta ka lai ya tau kon ha o spai ka len no rangkat ba tau doktor ula chim ya kata ka da wai mor phin ko jong ula si ban tolot ya ka pakan yap sok haswa ban poi kata ka sungi yap ko jong ka Hadin kata ula thang ya kata ka met yap ko jong ka andau la dep ula ai ya kata ka cenderung clay ko jong ka ula pha yo spai ba unbo halor jong kata ka jaka bo ujing ko jong kumta uspai ula kiu bar ula bo halor do jong kata ka jaka bo ujing ko jong andau la dep ban bo lawan o alpha ha ta por kila ra ya ta khlong kila ya phet re wal pau lawan hang ta la kontrol ya doktor Galson supaya kata por ula chim ya kada wai mor pin jong tau doktor ula dong yo alpha tau da wai ado ba wal pau la tlan la lai tau doktor ula ai ku bele ya o spike bar ula pai u ba kin ya pet no da da chaka kumta uspai ula ra ya tau khlong ula lek pai no chaka chanong ko jo hadin ba ula de ban bo ya tau khlong ha ta ka kit ko jong ki supaya ula lek pai biang cha main lan bon yele persha pat ki zombie ki ba dang im anda ka jani kala lam ya tai khlong ha ka ta ka ket kala ra ai tai khlong che yeng kala pan iya usam bat yo jimmy anda jimmy yo i ya ka chithi ba tho spike i tai khlong ula jer ka teng i ta ka kar teng jong ka kami ka jong jimmy ha ta por ula mai re bran ban le wat ya o spike anda lo poi ha ta do reo lai cho ban yai ba la kiu kata ka do riao ha ta main lan ka ba o spike udang thang do kha liyo i ba lawan o alpha ha ta por ula chim ya khnam jo ula le ban siat pan yap ya o alpha ha ta por lawan chibon ki zombie o spike lo pet krat ula poi chkawe ka chaka ba ker kod i katak sorang ha ta por lawan jimmy bat ki kan hon ka jong jimmy ula ong ya o spike ba un ap hang ta anda lawan kita ki zombie kila ganti cakatak sorak kila penyap ya barok hot kita ki zombie ade ngata jimmy uli thu yo spy ya ka karteng ka jong padula ai khoble yo kane ka film kala kuno hang ne parlok la dabis ne utanari ka ne ko videos no ba like ba subscribe nginsa ye kan to pat ha ko we pat ko video ko bless bon